Kani kadai ka jing itu khana syapang ka jing penlong ublay ya ka perthai. Bad ya ki e baro ki badon hapo jongka. Kumju uru ya ka jing thau ublay ya ki beriu. Bad bala tho ya ka hakadur jong ka poitri. Aling ini kami ya kini ki jing penlong bad ki jing thau ublay. Nadu ka sngi baneng kong hadu ka sngi ka ban riu. Bad bakas ni kabanyo ublay ulas yung tan. Bala pensyong nong rim yaka naga kitab Genesis